Tekapan kan maru yang ngana ka ketin ka jong belai na ka kitab ka jong Amos paragel nong dekot ka ba katway. Hang ni ka ketin ka jong belai ka keren ba kan poi ka por ba ublai un pa e kata ka jing kerdu ha kari. Ya ka jing kerdu ka pula ne ya ka jing bam la ne ya ka jing sliang Henry ban kerdu ya ka jing nyok sngaw ya ka ketin ka jong belai. Ngakwa ban ong ya piki para banget ba i kan ka por ba kan poi ka por bangi kwa bangin terang dik ban yok sngaw ya ka ketin ka jong belai Henry ha kata ka por ngim yok sngaw shu ya ka gospel la ne ka ketin ka jong belai kumba ketin ka jong belai ka ong yangi ba ngakwa ban ong ya piki para banget ya kan ka por ba kat ba ka por kadang don yang abat ya pi tongin perkat bul sen ya kan ka jing im ka jongi tongin pen chonong rim ya ka jing im ka jongi na ka ketin ka jong belai yo ba kata ka por ka jong belai kan poi ba un pa ya kata ka jing kerdu hakari ya kata ka jing kerdu ku pula ni ka jing bam hendrai ban yo sngaw ya ka ketin ka jong belai ngangai pis ngaw to ya kan ta kini ki kentin u belai undon dekat bad ka jing im ku jong pi ban teru ya ka jing ku ha ka jing im pi ku belai shibo